Kre tu. Oh, ada number 2. Ada number 2. Oh. Ini cara. Ni kle. Eh? Ni dah. Kle ah. Tak mani mo atli. Ye de em itu batai mat itu. Itu atli ni. Ajinomoto, wei black pepper. Kata wei doh, wei kubi, piat, wei garlic paste. Garlic paste, wei pniang. Wei pniang kjat. Ah, pniang kjat, kata ha kle atu. To, terus tim lah. Tim mah ha. Tadi ngaku ini. Flat bi tu. Ring itu saya baru naik dadam dah. No? Dap. Finish. Finish. Okay. Bang blok mama. Bang. Mat blok, mat blok ra. Oh. Tu batai mat di pha ye di break, ye di apa itu batai itu kelam. Ini. Ha. Wow, black pepper. Ha. Ite wow. Ginger garlic paste. Ha. Bibelu. Ha. Ajinomoto. Ha. Te khleh lang. Wow. Khleh lang wow ni piat kubi wow wi doh. Doh. Ha. Mbo chet na. Mbo chet. Doh di chet na. I doh di chet da a rai na. Okay ta. Chet momo te nang, kumno ban chet momo, peit kumno ban khlep momo. Ai bad umphniang. Umphniang refine. Sa leh kumto. Fold kumto kham shapoh, pyndem shapoh khnang ban i long kum momo thik. Te tu peit i la process mynta buh to. Peit kumno ban buh, kumno ban pynbuh, hap nang ban buh ma. Te mynta ngi process. Te ni baba ni rap best. Ta peit bha. Phi hap bat kumto. Ban shet momo, kumno ban shet momo ha ïing. Phi i am ngan thep phniang te sang. Tu da biang. Ta i tu ta i tu ta. Phi hap leh tu umphniang, thet tu umphniang ma. Hai. Tu. Une momo ba dei 11. Lane phi lah ban dei lai tylli 20 ruh. Ha dong. Ha dong jong phi. Une momo ba dei lai tylli 20. Ha? Lai tylli 20 dang biang mo tu. Ai. 11 une momo te. Mamar dei chicken momo ne. Peit kumno ban shim i. Peit ba chai. Tu nang tu. Kam ten da pynbi nang. Kamni, kamni. Pyndem tu. Kamni. Pyndem tu le. Pyndem, pyndem tu. Pynbi sbak ne le u. Lait. Lait ban lait lyer. Khnang ban ih tu ki jhur ki doh ki ei ki ei. Shapoh ban sma ubi bha. Ban bam ha nabang ha. Tu la long process buh tu. Tu phi leh beit kumtu ter ter ngi ruh mynta dang process. Te ngin sa pyni phi mynta tu ne dang wei. Tu. Tar bai da dam mynta. Tu wei dang process mynta dang khem. Tu ne ba la jem momo. Te ngin sa shna momo. Te phin tei peit nga te nga ba shna. Itu semua. Mix ini le am lang dong. Nga le yo. Chet. 15 minit ap chet momo. Oh. Mat dei i bale, mat dei. Da pynïap ka na? Ha? Shu chim i na? Dang amba pynïap, amba pynïap dang tunu nin se dang chet. Shu ni da biang shu bam nong ni. Khnap, khnap. TikTok fire momo. Home momo. Homemade momo. Homemade. Ar tylli sien phi homemade momo de. 20 tyngka do ma. Ba. Hei man rukom ei ruh hap tip nong u ye bro. Ha? Ha? Saw. Kle, kle. San. Wan niam. Oh, dang em bom ah. Hynriew. Hei hynriew tylli katno ni dai? Tylli. Hynriew tylli 50 da. Ba ne nga sini. Lap ah. To. Momo, homemade momo. Pynïaid tu sem tu, ya, Chan. Ha? Ada wan, oi. Wah, mana ada? Video, video, video. Oh. Bang, bang, bang hi. Hai, ya. Bang. I momo heh ne bun tylli chna heh ïa wi ar ne so san ni.